Yagni benta jonga kubor la OneRa's P daga fatafat online shopping store. Kamegalaya Board of School Education ane ke embos ka pintikna bakan pelaj ek result janga class 12 arts la shai ka singi ka khalai tarik unaitung wala ka don ka jingkhang dam na ne ka lockdown hashulong u controller of examinations janga embos ba tiar lalu ulai thu bakani ka jingkhang dam hashulong kanum dan jingkhta ek jingmi ka result namar ka result ka bamenta on pimpina batch online omna ka jakale exam Shushu ba lalu lai thuru banakani ka jingkhi ka khlam COVID-19 ke embos company mi shu ek result hakikot link up bolong ru baki khana school kilawan pinan kam daki internet mark sheet na ka benta ka jingwat jaka pule ka jonki